ngai khublei phi baro ki hinmen ki para ki perlok prajor ki bengej haga kerteng ka jong Jesus Christ sunong penem haga ne kapor ngan puli na tin ka joblei kabede bat kini ki sngi ki mamenta kawan na kitab jong o Amos kalanong ka pra ka dekhot ka khatwe terter ka ongkom ni hakmi ki sngi kin wan ong utrai ublay bat ngan pa ya ka jingkerdu hai gari om ya ka jingkerdu kpu lemni ya ka jing sliang ya ka henry ka jong ka bayo sngew ya ka tin utrai bat kine ya chen chen na ka duriyaw shi ka duriyaw bat nasitay hadu mingi bat kine pet shene ba shaway banwat ya ka tin utrai ti kinam shem ya ka haga daga sngi ki thai soti ba bhabriu bat ki rang samla kin yap ler na mar ka basliang hangni ka tin jublai ka kran ublai wangan pha e ka jingkerdu hagari om ye ka jingkerdu kpu lemne ka jisliang ye ka henry jong ka biyo sngew ye ka tin ka joblai hagni ka sngi na mar ka ne ka jing khang kredep ikiying mane ngimi oshu ya ke bani lumlang hakim mane tat andala plieka te ngila jinjar bat ngim sim yo oshu ek ban shikri oblay hagar ko mabiang laban don ka jingelej hakim king henry nginama ban le ya baro ha baro te namakata ka wan ka jingkerdu don kilong ying long sem ki banang la ban penong jeseng dan kilong ying long sem pade kimla shu wat ben penong jeseng kibam pat nang ru ban duai kibam pat nang ye ban shikri oblay hagasngi oblay ku shulek no hakikam ki jam la ne ki la ban shutia no hagasngi oblay henry kim sama nang setia ban shikri oblay kalau wan ka jingkerdu shisha hajaka ba kinle ching mane ban snap de ka tin joblay kimyo shu ban le namar bala khang kredep ye king mane te namakata ko kinwen ki para kane kala pendap iya kane ka jingong jong wa Amos bahakmi gisngi kinwan ong try bangan pa ka jingkerdu hagari om ka jingkerdu kpu lem ne ka jingsliang ka henry jong ka bios ngeu ya ka tido try kong shishu kumne bat ki briu kini ya shen shen na ka duriyaw shi ka duriyaw bat kini pet shene ba shaway banwat e ka tinu try tikinam shem ya ka kala ban jia menta kala ru ban jia hadin nang ni enda kini ki e bro kinang jia nang jia ba kinang e nang e jingjin jar ha ka pathai kinwan hada por ki briu ki myoshu e ka tin ka joblay kani ka jingjia ba menta kalong kum ka nuksa ba ki briu ki la ban kerdu e ka tin joblay kito ki briu ki bam jule jeseng menta ki kwae ban jeseng henry kimyo jeka te ngangech kem kanang wan biang sakway pat ka jingjia haga ba ki briu kinam yoshu shisha ya ka tin ka joblay khamtame enda la rongno ye ki bala jit jomotrai la file haga no ka jaka banong lesi dang don ki pastor dang don kino yalap dang don kino ai ka tin joblay harikim ni kinam yoshu hata ka por namar ba la khang kredep ye ka tin ka joblay te namagata go ki khon joblay kat banginang don kane ka por nginang don kane ka lat nginang yo ban thit ye ka tin ka joblay nginang yo ban puli ye ka bible ka tin joblay mentang in suspa ye ka por de ka puli de la di la pidana ki ying ke sem ke jong phi puli ye ka la pidana ki ke sem hila ban puli ban duai IT la di show try kladei ka por yingi ban kala bamut no kamdei setia ka ba ngina buteng kat bagi singi nang wan ngan puli ka ne ka por ne kitab Isaya kalanang basan posan hang tu ong ba wat yo try kat badang la ban syamiu ngan puli ne ki tin joblay ong komne lenang basan posan dokar ban riu terter wat pi yo try kat badang la ban syamiu dokar payu kat badang hajan to boman un ino ila kelenti baru ribom hok ila ki jingmut to un pai ru show try te un sosun e yo Basyo blay jingi
namar un mapar pi ublay ong wat yo try kat badang la ban shem yo pin menta kadang day kapor kadang biang kapor ye pi ba pin wat yo try dakat donut jompi baro dakat men sim ka jompi baro wat yo try leng ba ka puli ka tin joblay leng ba ka jing duai pin wat yo try bat utry un sngew ye pi namar kapor kadang biang namar kapor kan poy ka la pi wat yo try ro pinam shem shu yo nang tala pi duai ro ublay unam snow shu ye pi namar ba lakhang ya kata ka ya juga jingai lakut ka ya juga jing penem tele magata kat badang don kapor to ini wat yo try badam ni tang bangi wat yo try kum tan rewang ba tu baman un phaino inakelenti ke jongo menta la don apreng jopi ki bampat phai so try ki bampat kala ke bamot ki bampat ju duai badang try nga kala ke bamot kadai kapor ke jopi pimdei ban buteng Pai so try le isnay ka jem ka jongpi nada so shu ong kumni wang namar ul slosin ayo ba so blay jingi namar un mapar udang la ban slosin AAP baru udang la ban mapar ya kita ki pop jongpi kirangkang ka jongpi baro Ketin ka jumlay ka ong shushu kong ba lagi pop jongpi kala saw hanyan kinli kat kayor lagi la saw tu kinli kat senyulang berat ngan puli ka ni kitab Isya kalenong ka baningkong bat ka dekot ba khat pra ong kum ni aliti tu ini sait ni alem ong utray lagi pop jongpi kala saw hanyan kinli kat kayor lagi la saw tu kinli kumus senyulang berat Pi, hang ni tin ka job lay ka ong ba. Lara nga bat pi, ngilong kit ng pop. Ngin pa, ngin duay oblay. Wang to niya side niya lambat nga, kumot ngin duay oblay ro. U Jesus Christ ulong nong ya side jong pi, ulong advocate jong pi. Uni side na kabanta jong pi siya pa. Banong map, yun ni bureo. Naga shusho lo ang ba, laki pop jong pi kila sao hanyan. Kumot la kila jor baha kila saw palat bat ki kila ben palat ki pop ka jongpi long kin sali kum ka yor la kila saw tu kin salong kumus nyu lang berat ko ki men ki para kade ka por yingi ban wat yo try de ka por jingi ban pai so play nana si khamat la dan na ping jopi ke kendu jinge kan no kan ru kan mau bau try dong i jepi udang la isnei na ka ban ta jongpi nang ta shushu kan puli nag tin ka joblay kay ko man sim joblay pen sngaw yang awan puli ong kom ni ngan puli naga sithi ka ba ar jo petros lenong ka balai ngan puli kini de khot ki bana du khandai torter utrai simlale tuch phang la ka jikular ko ma don ka banyaw ka jingle tut henry uyasha slambat phi ubam damon yeno ru ban jotno Henry babaro kin poi siya ka jingkala ka mod. Hang ni ka tin jubay ka kren. Kong ba utray simlale tut phang la ka jingkular. Hakabay day ba ka jingwan jo utray Jesus Christ. Le tut satia kamot o klampen slam satia ka jing siya. Henry balay udang yesha adu menta balay 41 adu menta. Kadukot hang ni ka ong ba namar uyesha slam bat pi. Namar bela yai up, share up. Baki beriu kan kelak ke mod. Yesha slam na ka banta jong pe, na ka banta jonga. But kong shushu namar ba ubom damon yano ban jotno. Pi ublay simamon yano ban jotno. Henry kwa ba baro kinyo iya ka jing kelak ke mod. Baro kinyo iya ka jing penem. Baro kinyo iya ka lat ben suk badu blay. Naga bagi pop ke jongki komta ka de por ke jongpi ka por ke jonga to ngine pai sho blay to ngine suk no ber blay to ngin pen bet no ila ka jong ka jing em hang ta pil sa shem ba u blay dong ma pi u blay dong isnay pi blay dong irap e ka jem ka jongpi te nama ka ta ke khon ke jong blay ke de ka por ngais kem train ker khu ya ka jem ka jongpi Nagam dak buram ka jong play amen la don play jong pi ke bakwa ye ke ban nang yo shu ki khobor nang ni se khamat phila ban ai ke jing krishan ye ke channel ka jongi bat phila ban subscribe ye ka
like ka le di comment haka pin yo shu shu ke jingker khu haki di post ke bidang wan haden